Kajing kran halor kajing jelai drugs hakani kajela kalalong kawai na kimat kabala wanra e kajing shongs ir haka imlang kasalang bah kababon ki kam sniru ki kiyo namar kajing jelai jong ki brio ki bangop how new jingdi ubos new. Haka sngi kabaka dorbars nong ra kala penlong ya ka program sngolam na kabenta kajing sya penyap I hybrid in sapiraling dot maunai kala don kajing kran haka bedai kajing kiyo ki kam sniu haka ni kajela bat kumno ke sorkar kala bente la kam yaka kabala kran daw ba pensyai bor pingrop u secretary kasnong nongra. Haba ajing kran hagani gajiya lang uba pensyai bor ulaong bagi pulit ki tray bor ba panlap ya ki brio ki badan kiti ban syem ya gajing em u raja hakaba kilala ban kem tang hadien kattu kat nisngi kumta ulaong balada ke sorkar ke syem khia ya gajing jelai jong drugs kum syem khia ya kani kakam kanom long ka ba e ban rating khong ya ki kam sniu kat syabalet syong hadukan syong hataksi syong ha office ke bangingi don kadon bitang gawe ke news kakalalong ka priority jong government banwan yakin kinong le kam sneo bat ka basosi ka basotanat kalong tang kendiat benai ladapan krak yakin ka kies kani ka sien ka baningkong ki bangi I bawat ki pulit ki po seap kinong kiulong ki po seap bagi ka manpower kat no ki hiar sesora banwat ya kinong le kam sneo kaburom kalong siya ka sorkar bakalara ban krak ya kani ka kies ngadan ka kubor ka basyai pi ladang ila syimkia yo drugs ladang ila syimkia ya ki jingdi penbuat kumbing syimkia ya kani ka kies ka jong sonom bat ka kies ka jong raja kam don jing e kendiat ru ban rat dingkong ya kani ka jing sneo ki badan hangnia Haka police station jongi harenja daga baburom pa agani ka khubor shi government ka police station renja ka diban pek bun tili kisnong hendai penalet angtai ka manpower tang kendia kidon daga baburom ngapan pawi kania ngai sin bagi duna ki manpower angtai renja teng habaja ka nugu kies kat bakin wan kalapoi shi ka jingesnio ka jingduna palat jong ka manpower Hendai ka badai ba ka kies jong urajang itang ya kawai niya hiarlut baro nang niya baro ki pulit ki hiarlut tingi kintu ya ka sorkan nang isikmat bakin syimkia habayo habangi a ya ka nukunuk FIR persya ya kinu kilo nong le kam snio umdai ban penlait no kitang shimiat dai ban penstom ki dai ban snang shusu iki an ki bakam klan klang bakini ki riu snio ki riu runar kinom don hakim lang salang kajongi kani kadi ka khubor na kaliang ka snong kajongi don ki baong ba ka snong jong pi ka ja jat pakijat kijing sneo kani kadi kijing maham na deng ngim don ye kijing ket clear ka por kan ja baro ki snong kin mat ye ka bakum kini ka jat jing sneo Nolor kata ulaong ru pagajing ka bakraw hakini kisngi kadai halor kajing senjor ka syongka syongman ki kena hakababon ki long yeng ki yapat yapra Hindiat ngadang ka kubon na gamda kilong keme kilong kpa. Kajing ka bakraw ka bingi kendu agani kisngi kalong kajing senjor jong ka syongka syongman. Ki kena ki bompat long immature, ki bompat long mature, ki bompat san na gabor perkat, ki bompat biang ka kamai kaji, ki kloai syakani ka kam syongka syongman. Bat ki babun kilong yeng hakarigasi, ki kilong yeng ki bapat ki baperang te bab dan ke jingpat jingpra ki khun kin long ki bakumno kin khun kin mi ki barunar hinayen ngadan man ong shai pi ki long kme long pa wat nom kno than ye ki nong lam shnong baro ki ki ban sedang na yen si sien bala fiel nala ki jong ki yang gisam la fiel lot baro hagapor bangi dang red habangi le ye kan no ka kam kabalong persya ikmi ye mei pa ngaju sultanat bai pa imei ki ju pendon kam dauding sempat ban sneng ban penbet yang iki khon hagi school menchwa kinohika iki yo ka bor ban pendon kam dauding sempat menta yo syo ko ki kime ki kpanga kan tu ye pi pendon kam biang dauding sempat na kan tagi khon ong ka shipo hukum
Pigi kun tu kok ngu ya lagi kime ki kpa kajuk mentang kala ki kime ki kpa ki hapan kok ngu ya lagi jong ki kun pen kala no biang yat biang shakai ke bangi jule ki por hendai dangret sneng pen bait no ki kun penon kam biang yu ding sempat ading lala pen bait ki kun nadu ka por ke barangret ngam arta tien bakin nemi ki kun runar nalaki jong ki sam ki jongi kini kisni ke ba ka social media kala kta amdei tangi kena iki samla ka kta pala dikirang ba iki kisni kirang ba kinai bon kam pala ta ke mobile nyem don por shu ban sneng ban kentu ban kraw ban pelut por bagi kun ki jongi abala pelut tanya ke por haki mobile phone mentang ka wei na ki jing bagi kena ki kendu kini kisni kadai baik kabai day but ka mental problem kadai kini mobile phone kajing lai lan ki kemi ki kpa ki ai ben penon kami ki mobile phone ko kilong kemi kilong kpa hapo ka ri jong unyau trap ka bri unyau trap shimno ikini kajing clear penon kami uding sempat penlaj ya ka por ka bakodor ka jong pipat ki khun ki kiti kenang bakin mi ki khun ki barunar lagi yang kisam ki jongi mensyuangi ong ni syaping ki mender ki bawan nabar men penjat ikari ki jongi bangan ong mentah itu ipi i kam syap tieng para kasih mentah bagi ki we ki jat benrio ki babon ki kam runar ki baja hakani gari ki jongi umdai balik ki banabar ki dai ki parado ki parasnam ki jonga bat ki jongpi namar kata abang ayang ha bakum gani ka por kani gani ka khubor ka bashan nakam da gilong kmelong pa nang ni jikmat naga shlong ru ngin shim mikira ki bating nang ni jikmat nang ni jikmat nginam jam shu ikinong shong shnong ni hab ban strik bahan nakam ta jongpi bat pi hab ban yatri lang bat ni kum ka shnong kenang ba ki bakum kani ka jingja kanam ja shu agani ka ri bat agani ka chat ben rio ka jongi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya